Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kidang dan shibon ba ki breu nakane ke jela ki badai ki samla pule ki samla wat kam bat kumjuru ki batre bakta ki barang sakot sabar jela namar kene ke jingkhang shipor ne ka lockdown katkum ke jingtep baka khasi students union laong ba kini ki breu ki lai kendu jing e ba na ba kimbyang sho ka bam kadi bat ki lapan pau ba ki kwa banwan phai no shala ka jela bat nalor ka taru ki ha banma ya shibon ki jingsha kranben bat ki sha khot ilade kum ki corona ha ki wi pat ki jai ban reu tang na ka daw ka jinglong pherdor na kinong India. KSU ka kwa baka sarkar kan simkiano banyarap yakini ki breu bakin wan phai no shala ka jong ka jela bar kala ajing motru ya ka sarkar jela balada ka wanra ka dei ban pensang suwa yaki haki quarantine center ki bala pen khre bar chua bakin wan ru dei ban pendap yaki kendon badan kam ban screen yaki hakapor bakimi na ka wei ka jela kumjuru habaki wan rong hakani ka jela ban pentikina bakan omdan kanu kanu ka jing se ki wei pan i sukunat banong ba na kaliang sarkar adu ipat ba isnong githau isang balang rumju ngai trisitom borba kaban yakun persya yu yang jingpang coronavirus ti kaladan lockdown man kaliang sarkar ko asim khiam pentrikam kata lockdown coffee berumju ipat ba gi trilang isang balang berki nong yalam snong ti kani ka ngiu iba ki don gibri basem jing e ban kaliang gi isang balang na kaliang sarkar ngai jing irap ngilale ki babun cek ki babun rukom na ki quarantine berpunta terngila pendap dut na dong sedong henrei warang ni setiat hajla jungi kalabiang na dong sedong bani menta ba coronavirus sulah sedang berdujak ni ko jela jungi henrei niyo pada kini ki jingujor ki jingkerpat jeng ki babun ki kasih berkinong Meghalaya ki badon kelengri India hamta mapo mainland India ki bade kum ki bateri bakta seti sebar dan ni kiba puli bat kiba wat kam wat jam rut didon tiga ni kalong ke ke ba kila ut kila nam hangi ba subha ya keren lam ba sarkar ba kan pela man mon phai no iki sela ka jong ka jalan mar ki sem jing e ba haru kom hadu ba kin siwi ki baiwa ki kidan ki basawa ki dan basa hostel begin siwi gitar ki mla teng ka bam ru kim jiyo na kaleng sarkar kim dayo ba kumui khuna udon ba na banspo Haryana ki ong ba kabam ruyo tang sisin chisni tigi shem jinjar shem jing e ba don wi khuna kolkata ro ong na likhi jing tir yo ki ong wi khot bi uru corona tigi ni long ki ban kata ba ka mentality ka kom ki jimut je perkat ka juki bi long frustrated bi long sosi ki den ki berngem ruban dekhat no ela ka jong jing im ki shong sati ki den ki ba puli ki den batre bakta andre nomor ba ka don ni ka lockdown kimyo ban kamai ka ji bat menta kim tan pisah sinayaru Hoa kalong ke ba ban wan yalam ki banabar ngi po jela jungi na mar hakpor ngi kun coronavirus nei skam ba kastit ke jungi kala dan ki centers kita ki covid-19 centers ti lada ka sarkar kala bat ka de ben simpiaru long ba kini ki brio ki yo ban wan phai no shala ka jong yeng shala ka jong jela in a face wise manner ko kin le step by step amman swan yalam no di boro ha ka juga por lumbrum ndrei ban aila subu ki ba nek ki katu kan ki jela shwatin wan lada magi kinwa sana wi jela ti maki on degil arung degil ami shona ta state kin sha screen shwa on degil arung state ru ki di ben sha screen shwa on degil sha screen ru ki di ben shong quarantine shwa skumba arpu prasni hadin ki siyo bali phashi yen ti kalong ki ba kalunti ga ba jangai ba na ka benta ju ki ba on degil awan phai ru ki nampat dan shayin tengi sudai bengi kerpa de sarkar ba ngla sudai ba wanra ban aila no yaki bikin wan phash na ka jong jela khna bikin me kundu shu kitu ki jajji ye ki bigi kundu na asni shekasni ha bagi dan shabar kat kum ke jingtip ke jungi khubor jungi na kalian ka sarkar bala le ben yarab kala bu ki nodal officers e ki ban pek ye ka jingi ye jung ki citizens jong jela Meghalaya ki badan shabar di ha juga por ka tanat terkam jungi kita na terkam jungi badan shabar ma ki isu Delhi unit ki isu Bangalore unit ki isu Mangalore unit ru kita ilang ha ban yarab bagi ladan bagi lalit ban yarab ai khaw ai bam ai sport Telangana bat kum ta ter ndrei ki resource ki ngiyo ki yarab ki long limited ki duna ba nakaling sarkar ka duna ba kam dala ba ban yarab kum ju ban nakaling ki siru kam dala ban yarab kam la hi ban pet dot ye baro nomor bengi datang ha po lai tili ki chaka hang ti po mainland India tikini ki biri sem jing e ba bengi pen poi ba pen poi maru ngimiyo nomor ba ka dan ka lockdown ka dan ka curfew
Ti ka juga por kir ki sawai mga loong man ne teng siya pan bay wai teng siya pendik ki traying. Jadi ti jing tir ngong man ne ki siya iben na marba kilong dur mongoloy ni ki ken bi yangi ba ni di mangi gi bawara to corona ki khot du corona. Ti gini kilong ki bakta ba ham tami khna le ya psychologically khta ba ki ba ka pen kelai ke jing im jung ki kila ban sim ni ganu ko sinjam ka ba ma ba basar khairu tada ni kan yai beteng. Tadi lo tinggal nongrem bangi kan tujur ya sokar ba subha wan kila inti kenang bagi pardo parasna ni jungi ginong snong jungi jelam kaliak badan sabar bikin yorman pai no selaka jong keri.